Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Superintendent of Police West Kars Hills District ula pentip Sheki Pai Ba Baro baka kong Sari La Sangma ar penyos nam kerta ka brika khun jong ba Melthi Sangma na kasnong songsang ka baha papo ka West Kars Hills District kalaja na layek na do ka arpu atrik no pra ar hajar pulai kani kalong katkum ka ejahar bal ujor do pa jong ka kong Sari La Sangma bat hadu menta ompat shim lalap dinya ka Sari La Sangma ka bakasni do jong ka kalong ka badum kabanang ban keren bat sngutu tang ka ktian garo ka donyo usnyu boyong bat ka renyang jong ka kalong sanpot ka jingjrong halor ka new superintendent of police West Kars Hills District ula penmi ya ka jing pentep na ka bentaban wa di ka kong Sari La Sangma bat la don kinu ki bayo i ne ki bayo jing tep shaphang jong ka ken sngo pha ban pentep shi ki police station ki badan hajan e jong ki bat nakalyang jong superintendent of police West Kars Hills District ula de pro ban pentep sha baro ki police station jong ka Meghalaya bat ki jela ki bamarjan na ka bentaban wa ya ka kong Sari La Sangma